world-best star Ramsej, and he stood first in the 21 kilometers run. First of all, congratulations. Isko kumno hagani kapor. World-best star Ramsej. Dapta kajik chokmen marwa kanai kadai ka sin kaman kong ba ngan mare arpoi kilometer kanai ka jala ka jungi te kong ai so ban ai ngui ublai ba judor kat nga kat ba ngala ji simata sai sai ru nomar da umdon mu kumno ngala ban im mangi kibru ta te ngai kublai ya kuch jungi ru star jom sing star Ramsej badai ru men jonga baju ai training ngaman kasni day mai baju kay nga nadu ba dang tay kat ar kalesnam ila ju kay nga bat ba tang sa pois kana katong Firi national ngayon nang ta ki preparation ba file ekaniga judge race nang ta ki race ba fila marel like na kanika 21 kilometers mentakasngi jumare la last time ngal stang jumare nadu tay katway kadasnam ta mentang ju yeshi mentala buni kajalang ju alas job hi mentala karena sindang mensi sajanya ru tu maklia deron ala wan bankong ha aneh maklia la pun hi kijing simata kena scheme ru la dep tu isun junior national junior atletik turu la dep hala simatai tambangam ka thong ka jonga ko ban poi jakin national international ta Korewan long kumta hi nang ta fi pej fi your motivation bha no way athlete da fi mari akum gini judge race bang aju yo sim tang pej te na bang aju pej na mobile jonga te yulit kip choke ngaju pej yo tu man kasni na bang ibang pha ka ching mari yong i te ngaru ngah kwa ban long kum mai ka ching mari ka jonga kawai kan de mari akum gini judge races katno ka long important ban pen klanya ka jeng mo jeng perkhat namar ngi ba kawai ban mari akum gini judge races ong ba ka dei tang ka stamina mo ka dei ka ta ka jeng mo jeng perkhat jong phin mar phim dei ban give up ha ka no ka point katno ka long ka jeng important jong kani kane ka yo jung to sibun namar ngilat na kijing pang kijing stom ngilat na ki ne kijing di batala kane parthairu namar ka klan ne ka bor ka jungi ban yala persai kine te ka kalong ka don kam hangi bangin esimata om batang ngawer ki para kena ne ki samla ki balarang baru kumju barok ba kinya sedang kumangingir ngiju mare te kenang ba kiru ken light na kita ki jingpang jing stom la ne kita jing di batalai bana thei nomor bon na ki simta setang ki jingkerni di draw ki kiat ki barok ki lapan tamengi briuda kadai perfiong kata the Kulishibon bhi and congratulations once again. So that was well-best star Ramsej who stood first in the 21 kilometers run.